Kam di apostol kalenong kaba pra kadukot kaba arway kikitian di bangunne dan kabenta lemne ka pakai hagane ka kam namar kadono jamne kamlong kaba baik akmat ublay kadono kadai kita ka benta kaba kongsan tam nang benta jonga bajongki haga jingi dei jingi batulay kadai ata ka benta kaba kongsan kadonut kadega benta ka bakausan benta ka jingim bijonga bijopi ha ka jingi dei wat uglei kadei ka jingmut jing perkhat ndrei ki sutu be kadei ka jingmut ki jing perkhat ka jonga bijopi ki kheli bare ka ta ka jingmut ki jing perkhat kadei ka bakausan tam ndrei kamlong benta nang pi kila wat sutu ya sibun ki jing tip jing champang shisha ya tin uglei ndrei lada kadonut jingpi kambait bat utrai kamentoi ketin jong play le no oi baro hi ka taga jingmut ki jing perkhat jong pi lada kadonut hi kambait bat utrai ta de kata kata ani pun kwa mengkeli pi hatu kadonut jong pi kalong ka ba kumdu kalong ka ba bait ni ka ba kereng ai kata ka jing thau ka ba shisha ta ka jing sekri jonga ba ka jong pi namar kata an oi pi kamentoi lada ubriu smart ba ban legiseng mo kamentoi yang ari pi lada ngi smart monwan giseng kamentoi yang ari pi lada ngi yarwa ngi yaro kamentoi yang bangan yang preng jopi menyalam dia ketin mi jongle lada kam donut hi kambait batrai ke basaban ki ai ke ba itnat ke ba iban de donut ke basapo pat kalong ke ba kenriang rabor hi briu sipet yang basaban ndri kenma bugle pe je ka donut ke jonga ujopi ke basapo pongwal kalenong ba khanreu ka dekot ke ba nyau pin sutu syai ka tu ladang apuli tien di ba gumne ndrai trai lo anga usangwal wat khmi ya ka khmat jang u lemne ya ka jingjrong ka red yang jau namar ngala kentat jau naba ublei unju khmi kumba khmi ubreu nama ubriu yoi tang ya gadur ka basyabar ndrai utrai yoi yang ka donut di program afwe lenang khot ka baan tieni bong ne kalenti boro ubriu kalong ka dei kalong ka badai hakmat jong uhi ndrai utrai tho ya ka donut program ka ba aflai dan khot ka ba afnriu ladang kuli ketu ka bentang ka ba le wong to ai ko khon to ai ka donut jong pi hanga ya ka dikata hi ka ba ble kwa ya ka jong pi ya ki donut ki jongam jong pi kum kan nuksa mo jiu kila ba ban ai ka jikinya ki jong pi ban pendem ki niam ki kom ndre ble kontak namar bale ki jam yu tang na ki remyang situr ka dikata hi kijan seutang nang kirim yang kesintur nrai om na ka download ke jongki
kan mau bau Yesus kan yano kitien yanga bat yapi kan mau bang ngindai bandong kum kita ki Farisi kum ta ka donut ka dei bandon ka bandon kamtam ka jingim ka jonga ka yapi ka balong ka bakajam se hani ka pon ong yapi ba ka donut ka jonga ka yapi ka long ka bandon kam sisya namta jongi wei ha ka jingi dei ka balong kenjam se an ong yapi le no ei lada ngidon ya ka met ka phat ka ba biang ka ba sngai ka ba plung le no ei lada ngidon ni ka tur khmat ka ba bahabriu ka sni do ka ba biang ka ba tenan kata baro ka donut wijong pi kambek hakmat utrai ka don ka donut ka mensim wijong pi ka banwan ka ba tip ke nya ta ka jing ie ka ba kordor ka jong blei namta ka jonga wijong pi kermen ba nang ni khmat ni la penthmai ni long kita bla kapat bla penyesuk bat blei mo wala ka donut jongi bla kriang no to ai bang penbek no ela ka jong mensim ela ka jong ka jigim wijong